Ubalong gadur Blei wamla yo I wala kanang kong nagijing thaw baro naba hau la thaw ye baro hagi beneng bar ki kindau ki baro ki bala ban yo I ki bamla yo I khet ne gi himal ne gi jigsin char ne gi bor ne gi ken la thaw da u bat ya u la thaw da u bat ya u kabamut la thaw da u bat ya u la thaw da u Blei nagamanta jong u hi kamu tagi jing thaw go Blei thaw dei ma u bla thaw bar gitaru nagamanta jong u dei ta yangi la thaw do Blei bar yangi ru kalong nagamanta jong u kam dei nagamanta jong ke dei ta ga ni ga sngi kwa ban ong fi ko bo Blei u hi kai yangi lam ba ga ni ga ktil nim dei ban ya khle lang ba ni ga prthai ni ban pensa ya ga pop la ni ga bakum no ga jim jugi ga ban pun ko Blei om penyap lut baro ga bamut ni haban penyap lut baro nim dei ban pensa khadong wi baret ro ga jim ga jongi